khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah ka jylla ki la mih dang step phyrngap na la ïing la sem ban thep ïa ka vote jong ki na ka bynta ka election MP shapoh ka ïing dorbar kaba la long mynta ka sngi ka 19 tarik u bnai Ïaïong 2024. Ha ka jingsakhi ka jingthep vote hapoh ka shnong Lumkshait, Lower Mawprem, ki paidbah naduh ki samla, ki longkmie, ki rangbah bad ki tymmen ki kro ki la mih na la ïing la sem naduh dang step phyrngap ban leit ïeng lain na ka bynta ban thep ïa ka vote jong ki ha ka jaka thep vote ban pyndep ïa ka kamram bad ban pyndonkam hok ïa ka bor kaba ki don. Haba ïoh ban ïakren bad ki katto katne ngut ki nongshong shnong kiba la kham noh ka karta kiba shong ba sah hapoh kane ka shnong, ki la pynpaw ba kum ki nongshong shnong ka jylla ki da angnud shikatdei eh ban wanrah ïa ki jingkylla hapoh ka jylla bad khamtam eh hapoh ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, khnang ba ka ïoh ka kot bad ka bit ka biang jong u paidbah kan long kaba biang. Kitei ki nongshong shnong ki la ong ruh ba kino kino ki kyrtong kiban ïoh kheit ïa u soh ka jingjop ki dei ban leh bad bat ïa ka kular kumba ki la khlei bad kren ha ki rynsan ïalap election, khnang ba ka jingangnud jong u paidbah kan ym long kaba sep ei. Nga la dep wan. Sngewbha nga la kyllon sha ka 30. La katno sien phi la ju wan thep? Ym lah ïoh shuh naduh ngam ju pep ban leit sha ka bad la ju. Kata da ka ma nga la khmih lynti la slem bah ïa ka jingkylla namar ha lade wat dang nga duh dang khynnah samla nga long briew ba long reasonable ha ki kam ki jam. Hooid, jong briew ki don shibun ki jingduna, mynta nga la kham lang bah leh nga la skhem ki jingmut jingpyrkhat. Nga kwah tang ki jingshisha, ngam kwah palat nangta. Ba nga kyrshan kaba shisha. Jingkylla namar kine ki National Party te kin kit khlieh kumno ïa ka jylla, kine ki National Party kit khlieh ïa ka ri India baroh kawei. Kam kine ki National, haba ong National Party te ka mut jong ki Regional Party ki don ka jingkit khlieh ïa ka la ka jong ka bynta, la ka jong ka ri, la ka jong ka jylla, kata kaba kongsan. Na ki National Party ka shem shitom ba kin kit khlieh ïa ka jylla la ka jong. Kata ka jingïohi jong nga bad ka long ruh kumta kaba nga paw. Ki kam jong ki, ki trei kiba hapoh jylla kim da paw than. Kata dei kaba la khmih lynti slem bah, oi. Hooid bah. Ka dei ban urlong namar ka ktien Khasi kiwei ki ktien ki jong kiwei ki jylla ki la bun kiba ïoh recognition dei tang ka jong ngi pat ïoh. Hangne kane ka kti mynta ka la dei ïoh ma paw ne kot khubor. Ka jong ngi ka la dei ban ïoh ha kane ka pali tang na ka daw kumba kynnoh ba i wei pleader ïong ba ki don kiba object ïa kane ka ktien Khasi namar bym ïoh lang bad ka ktien Garo. Ka dei kata te i pynshisha da ka jingthoh. Ki don ba kynnoh na ka liang sorkar, kynnoh ba ka shu thok. Te nga ngeit ba don ka jingthoh ïa kata. Kata te nga ba nga ka jingkyrmen ka la ha nga te la jalong 100% ïa kata ka jingkylla namar ki dak ki sien kiba kham phylla mynta ka kynti ki paw. Te nga khmih lynti ba kan long kumta la shiteng ba shandet lehse ka shong sdang ha paidbah lehse lada u bakla ïa kane te ka long ka wanrah ïa ka jingjia ïa kiba bun. Hynrei ki dak ki sien ki paw ba kiba bun balang ki kwah ïa ka jingkylla. Kam dei sha kaba sniew ka mut na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh ka long ta ke. Aïu ka jylla lei ka la nang rit nang rit ki jylla ba ïa pynbeit pud ba phai da dien long ba kyrïa ki shymprong ki nongïalam khmat ki long ki shymprong kyrïa da dien. Ba ka ïakren da la siat ïa ki briew ruh. Yn sa ïakren. Long hi ka dam ki ka mut ka jylla jong ngi ym don hok ban ïada ïa u trai shnong la jong. Te kine ki dak ki sien kiba sniew nga ha ngi jong nga. Ym dei ba bha. Namar u briew lane ka jylla lane kano ka wat ka ri ruh. Ka don lok jong pud sam, ka don ka hok ban ïada lade kiwei ki Muslim. Ka dei kata. Te nga don ka jingkyrmen ba kan wan ka jingkylla. Namar ki dak ki sien ki pynshisha kumta nga ruh ka don ka jingngeit ba 100% ba ka jingkylla kan wan. Da ka mon ka mut ka ri jong ngi la kut. Ka dei tang kata. Nga 67. Wan thep da ka vote jong phi. Asin bad mynta. Namar ngi wan sah shen nang hynne te. Sah duh shen ïa ka. Te me ïeit kiei ki jingkylla ba phi kwah ban ïohi hapoh kane ka ri bad ka jylla ka jong ngi? Kwah ïa ka jingbha. Ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka. Ba ngi ïa dei hok kan ba ngin thep hi. Kan ïa wan kan ba la don teng te. Ba ngin ïoh kan ka hok kan. Bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Kan wan ka jingbha kan. Tang kumta hi kan. Mynta la don 74. Man ba long election ni, ba long kiba kham shong nia, ba kham ba shu dei ïa kata kaba ka synshar khadar kan long kaba ïaid beit, ba kan long ka jingmyntoi ki paidbah. Don nga sngew kam da long eh haduh katta katta. Ka dang shu long kum ba ju long hi kumto, naduh mynshuwa hi, tang ba long na mynta kwah ba kan wan ka jingkylla kaba kham long kham i shongkhia kan khyndiat. Kham long beit kata ka ïoh ka kot kane kata i ki jingdon paidbah baroh khoit mo. Toi. Te mama kum iwei na ki senior citizen jong ka jylla, kiei ki jingangnud ba phi kwah na kine ki kyrtong ki ban wan ha ka jingjop? Kwah ngi ma kin ïoh hi ka jingjop kaba long don burom kaba kumba ngi thrang kumba ngi kwah. Ba kan long kaba katkum ka ktien kaba ki kren ki ong hangtei hapoh ka rynsan paidbah te long kumta hi ka dei ban long kum ka ktien ka jong ki. Kaba ki leh ïa kaei kaei kaba ki kren kan long thik kum ka jingkren jong ki. Kan shai kdar kumta ki. Ba ka jingangnud jong ngi kan ym long marshap ei ma. 77. Kane ka dei ka sien kaba katno? Kane ka bun sien. Nga kwah ïa ka jingkylla, kwah ïa ka jingsynshar kaba khuid, kaba hok, kaba na beiñ ïa ba duk ïa ba suk. Ka jingangnud ka long ba ym don ka jingleh thiang khmat. Ban kyrshan ïa ba duk ïa ba suk. Ban ïarap ïa u rangli, khonswet u rangli.